Ini mas berikut Hinduai nagabanta jengko jengkia jengkong Teresia Karkungor Udon Hospital Bandi biar nak met kebakuat kebakia nagabanta ibadah pun lengdok pada doan jengko jengkia nagabanta Esterius Mukim pun yo jengko jengkia pada nagabanta Ana Mary Sumarut Thaba berarti singi kam tagasini. Lai spa lai husah. Hang ning ia lung ia kmena utra Van ai la garu la gadem madua You play try can run long long town Ubait basumar yangi You play try can run long town Ubait basumar yangi Haka katang ukpa badu kon badu mensem bakod. Amen. Ka jing e jong trai jong e Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lem bad ka jing selok jong mensem bakod kina rengkat bad pi baro. Kabat piru. Ngai ka jing sngu ngai ka jing ro. Ngai ka boram kanam ya ublay trai kan ra jong ni ubalari bala sumaringi ubala pej lakme yangi menne menmet berkum churu ka jing Aingu ke bekerpang na ke benta kene ke sengi ke betmai ke bau la ayangi ko hanmen ko para man ke por habangi sedang ya ke sengi ke betmai ngi haban pen kan mau yala de ba kene ke sengi ke dei ke dak ke jing it ke jong blai yang a bade pi bat ke dei ke jing khot ke jing u yangi ke banwan kham jan chu kham tame bangin it yala de u kumba menta ke sengi ke jing hikai na ke gospel berkumjuru na ke jing pule ke banengkong ke de ke jing IT ke bangi de ban IT how try lengba ke jing duai chungi de mata ke dau ko hanmen ko para ha kene ka step token ngin pan ke bor nau blai chungi ba mangi nang la su ban IT la de telit lan hu lengba ke jing duai chungi khamtame ha bangi simbanta ha kene ka mas ke bukhoj Menta token ngin pediang ban ngin kubur yala de bangi long kinong pop hakmat jong trai jungi kenang bamangi ngin long sisa kita ki breu ki balapan khoj lapan suba ban belong kita ki breu ki babet ban simbenta ha kane ga jingla niam ngapla hau blai badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang alale pop sibone da ki jing purkhat da ki tin da ki kam da ki jing lek let da gijing le palat chunga da gijing le palat chunga da gijing le palat bakrawe chunga namar kata kerpa di kemaria bakoj bayu sakate suti ya ke angel berkiru koj pada pi ko hanmen ko para banduai nak banta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandalama bigi pop chungi un yalam yangi sha kaching em bom chukut amen. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christoma ko Christo rap ko no benim jongi benim yangi. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christo map go Christo rap go no
to ngin ya duai inang ai duai na gebenta gijing tmu ki bangilabu habang isdang ya kenai kamas ke bekoj nginang duai na gebenta gijing kela ke bamot ke dong pop na gebenta gijing koi gijing khia ke ba ki bru ke bapang ke don kam ha gijing em ke jungki nginang ai duai ru na gebenta ki program jong ke paris ke jungi ki bansa long hai kine ki sngi ki ban sawan kerpange na gebenta kajing pen kre jungi na gebenta kajing pen kentang ling dosa blai ai di kon Dominic Marthong ha kane ka sngiu try ke bamenta to ai hangi ngi kerpat ko try ya kemen sim ke ba perkhat barabor ya ke badai bad ke ba pen kloi ban le ya ka ba kumcha mangi ki bomla ban em klem mame ngin yo bor ka bor ban em kat kum kamon chungme daw trai jungiu Jesus Christ u kon chungme ubi mat basin char rengkat ban me ha ka jingilong ka we jong men sem ba khoj ublei chinam la chinam Amen. Kecumpulan ke kitab ke Esther. Ha kitu kisngi kas Esther. Ha kecenglang sim kumanyap. Kala pedri syau trai. Bad kala thia hakendau. Ringkat bad ki syakri kentai jangka baro. Nadu step hatu janmit. Bad kala ong. Long balakar ku mame. Kublayu Abraham. Kublayu Ishak. Bad kublayu Jacob. Tuya rap yang kabatang marway. Bad kabamdan nang yarap light mami. Namar kacing im changa kadon hapteng kacing ma. Ngaliyo sngau nakikitab chang kikpa tamen changa pamelap light lut ya kitu kiba pensobhaya me kutrai hatu kapakut. Ti minta tuyarap yanga kabatang marway. Pat kabamdan manu laitang mami kutrai kublay changa. Tuwan menerap yanga namar ngalong karangli. Pu kacingkran kabapana ha kacintur changa ha khmat using potopen kala ya karano chengu panisi yau briu ubasni persya yangi kumta pamau pat kito kibayasla bat u kenyap cendu henry to pelat yangi na kakti kinong syun chengi penkala ya kacis ngosi chengi sya kacing kemen madya kacing lanot chengi sya kacing man baha kaktin chengu trai Yesu yau blai. Nomor praspa san punriu. Rasam cispare pra nomor praspa san punriu. Ngatang syukot mes ngapyanga Mela pensyanyanga Mekersyan men simjonga Yaro yutrai Ngawayay nguyutrai jonga Dagadonu Yaro you try Namar mesngap kaktin jonga Ngan yai kerku yame Noa tempel jombe Yaro you try Ngatang syukot mesngap yangam Mela pensyanyanga Mekersyan men simjonga Yaro you try Ngawanay nguker teng jome Jingig bakut jome Kikular kibayay ne Syukot mesngap yanga
yangan Kershan men sim jongan Yaro you try Ngatang syukot mesyap yangan Mela pensyan yangan Mekershan men sim jongan Yaro you try Yaro you try O Christ Jesus Yang joy pasiap ka gospel jong Ya kadunod bakoy to tau hanga ko blay Batu ai biang hanga ya kajing kemen kajing ya rap jong me Ya ro you try You Christ Jesus Yang joy pasiap ka gospel jong me Utray don ringkat bat pi Kabat piru kajing pule na ka gospel bukuat kat kumu Matthews Kaburam amik usai ujisu long hala kisenran pan bat en sa ai happy wat bat pin sa shem tiet bat en sa pli happy namarkat ubah pan un yo priang bat uta ubah wat un shem bat ha uta ubah tiet en sa pli ne uno na pi lada ukun chung upan pu un ai hu da mau ne lada upan da do kha un ai hu da upsen te lada ma pi la pi long ki basniu pi tip kumno ban ai ki jing ai ki babha yala ki khun katno lele ukpa chung pi uba habneng un ai ki babha hakitu ki bapan na u kumta ya ke ke ba pikwa ba ki briu ken le ya pi ma piru tu le kumju ya ki namar kane ka de ka an bar ka jing hikai kinong ya thu lupa ka gospel jong utrai Kajing ya ro ya mek Chris Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ habangi pule ya kecing pule ke benengkong na ke kitab jong ke Easter bat kumjuru ha ke gospel ke bamenta ke sngi kahikai yang abade pi bat ke khot kawer yang abade pi ban pusan chapang ke jing duai menta ke sngi lengba ke gospel ngio sngo bau jisu uai ngi lightly kita ki atiar jong ka jing duai ka bamanga mapi ngi dei bandan lane ban le haba ngi duai ngi tip bamanga mapi ngi duai man kasngi ngi duai man step ngi duai ka pors ngi duai ka por bang ngi tray ne haswa ne la de tray bat kum juru haba ngi pen kot ya kasngi ngi duai den mata ka daw man ta kasngi ngi haba snut hu ngi don na em ki ne ki lait li ki atiar haba ngi duai ngi long ki bro ki baduai hato ngi don na em ngi snuthu na em ka jingdon kam jong ki ne ki lait li ki atiar ki ba ngi dei bandan hakapor ka bang ngi duai ne ha ki jing duai jungi ka atiar ka banengkong ka bau jisu u kwa yang ngi bangin dan ne bangin le ha bangi duai ka dei ka ne ka ba ngi lap na ka gospel pan ka jing pan ka dei ka atiar ka banengkong ha ka jing duai jungi ngi duai na ka benta ka ngi duai na ka benta ka ko hanmen ko para ka jing duai ka dei kata ka sur ka bamanga mapi ngi hab ban ud ban nam ban perta hakmat jong utrai ka jing duai ka dei ka jing pan ka junga ka jung pi da ka sur ka bajam da ka sur ka ba ngi perta ngi ud hakmat jong utrai ka dei kata ka atiar ka banengkong pan ngim dei ban le ran ban pan ya ka ka ba ngi don kam ngim dei ban le ran ngim dei ban buri ya ka ba ngi don ha ka jing mut ka jing perkat ngim dei ban le ran
ban IT ya ka ke ba ngi haban le ha ka jing em ka junga ka jung phi kata ka dei ka ban kong ka ba Jisu ukwa yang aba de phi ban bangin snu tho ngi haban pana khma do trai ngim dei ban kan randin ngim dei ban ri ngim dei ban le ran han rei ngi haban perta ken hakmat jong trai leng ba ka jing duai ka ba ngi duai man ka sngi kata ka dei ka ban kong ka bar ka ba Jisu ukwa ngi bas nu tho bang ngi dei ban le na dei ban dan ha bang ngi duai ngi dei ban wat ngi dei ban wat ya ka wat ya ka jing don kam ka bang ngi don kam ha ka jing em ka jungi ka ba don kam ha ka jing em ka junga ka ba phi don kam ha ka jing em ka jung phi ka ba phi don kam ha ka yeng ka sam ka jung phi ka ba phi don kam ha ka im lang ka salang ka jung phi la ne ka jungi kata ka ba ngi haban wat ngi habas nu thu ka ko han men ko para habangi duai ngi don kam ya ka hatong ngi don kam ya ka spa ka pho hatong ngi don kam ya ka bam ka di hatong ngi don kam ya ka kup ka sam hatong ngi don kam ya ka jing ko ka jing khia hatong ngi don kam kumubriu na kumukun kristan ban im ka jing em ka babaha ngi haban wat ngi haban tip ken ya ka ka ba ngi don kam ban le ha ka jing em ko han men ko para habangi duai kane ka bangi habas nu thu ha ka jing em ka jungi katia ka bar ka ba ngi dei ban don ha ka jing em nang ta pat katia ka balai ka ba u Jisu u ai la ne ong hangi ka dei ban tit ya ka jing khang ka jong utrai ngim dei ban sange ngim dei ban sange habangi la sedang ban duai habangi la tip ka bangi don kam ngim dei ban sange ban yai perta ban yai ud ban yai nam ngim dei ban sange ban ai ya kata ka bangi don kam hakmat jong utrai bonsin kapenlong yang aba depi haba ngila duai sis ngias ni lene si benai ngila bu ka bangi don kam hakmat jong utrai jungi leng bagi jing duai ladang ngim yo ya kata bonsin manga ban pi ngile kom no ngi kan randen no hakajaka bangin nang yai pan scam nang yai pan jeliu ya kata ka jing duai ka jungi ngile kam no ngi sange no hakajaka bangin nang penjan ya le khmat jung trai ngile kam no ngi kan riano na trai jungi ngi lek pat shaki wei ki blade how kane ka bangile hakajing em ka junga ka jungpi ko hanmen ko para den mata ka daw trai mandakas ngi ong wat sange nang yai tit nang pan scam nang pan ram nang pan jelu nang pan bon kata ka jing tit ka jung pi ya ka jing khang hakmat junga kumba ngi pule na ka sam ka ba lai pusau ka lain ka ba nyau ka bong ba utrai un sa jubab ba un sa ngap ya ka jing duai ki breu ki bahak ba utrai un wan ban le ya ka ka ba ki don kam wan ban yarab hapadeng ke jing jinjar hapadeng ke jing sutom kane ke dei ke bangi pule na kasam den mata ka daw ko han men ko para ngim dei ban kan ran den ngi dei ban nang yai tit ya ke jing khang hakmat jong utrai yo lesi menta ka sngi utrai musngap ya ke jing duai jong pi yo lesi menta pim yo mat ya ke ba pi don kam ha ke jing em ke jong pi han rei ka jing yai ne jong aba jong pi ban tit ya ke jing khang hakmat jong utrai lengba ke jing duai jungi klempep mau un sngap yaki bat un penurlong ken ha ka jing em ka junga ka jung pi kine ki dei kita ki lai tel ki atiar ki ba utrai ukwa yangi bandan habangi duai ko han men ko para den mata ka daw nga khot nga wer ya pi we pai we bat yala der kum chu kane ka ayom lan ka de kata ka ayom bat kapor ka ba kerpang ka balang ka labu na ka bantna junga ba jung pi ban le ya kane ladangi kwa ban penraham ya kejing shajing it ba kejing kendia jungi ngi haban duai ladangi kwa ban nang lebha hakikam leis nei junga ba jungpi ngi nang dei ban duai ban le ya kana kana kam hakajing em ga junga ga jungpi ko han men go para ngi don kam ban duai den mata ka daw token ngin nang yesu thu ya kine ki lai teliki atiar ki bangi dei bandan ha ka jing duai jungi baman lakasngi sachen ngin ong la ngin yeu ya kine ki atiar ki bau Jisu ukwa yangi bandan kabading kong ka dei pan dakasur jing ruai jungpi dakasur yam ka jungpi dakata kasur ut kasur nam ka jungpi pan
pan namar utrai unsa ai bat pin sa pediang ya kata ka wat ka ke ba dan kam tam ha ka jing em ka jing phi om dei tang kana ka prathai om dei tang ka jing long chong kana ka prathai ka jing don kam jungi kumu bru han rei ha ka jing em kristan jungi ru kum ju ka balai to ken ngin ngai tit man ka sngi man ka klemat man kapor hakmat jung utrai unsa ai ya ke ba phi pan ya ke ba phi wat ya ke ba phi tit hakmat jung u en ro yo Jesus Christ trong ngin pla la ke ngej nga ngej Au blei qua dân bor baro long tau kebneng maka kendau pada Jesus Kristus pun memarwai jungu utrai jungi ya plon no men bukoi ya balakana kamaria tesuti ya ba shalaben hapo pintis pilatus la sana panayu la ya panteryu ya shkibiyab hakasngi kebalai lami pat nakibiyab Kiyo siyang sumano blay paron barbaro nang cawan pat man besar kibayab Ngej hamat si bakoi hakabalang atlet koy hagajing salok koy hagajing pat kado hagajing bom jukut amen Lai spa prapua Lai spa prapua Kasemu soba dapto tak jong ka jingi jongi na ling kasemu soba dapto tak jong ka jingi jongi sim gutra sim yaki Tuduai ko para baga jengknya jenga ba jongthi kan long ba pedang honak madublei pa badan bor baro To try pedang jing knyan ikti jongpi na ka banta jingro baram ka teng jungu ka chung mantoi ni balang ko jungu baro wei to sneu senei ko try ya kito ki balawan shame da ka bakerpat kerpon bat da ka ba me pedang ya ke jingknya bat ke jing duai jongki pai chongme to pan pha ya ke donut jongi baro shame da Chris utrai jungi amen utrai udon rainkat bat pi Rengka bat piru to kan tiu ya la ki donut Tu yaki sao try to ngai ngu utrai blai jungi Kai song hok bat kadei da shisha kalong ka basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu khut ko blai badan bor bat bom chukut namar me labu na ka banta ka jing bha jing miat ki khon chong me ya kapor bakerpang bat kin pan thamai bat pan khoj ya ki donut khnang ba andala pan la yaki na ga jing kwa basneu kinang ban pandan kam ya ki e jong kanek pertai ka bandu no khnang ban kso kham scam ya ki e ki jong ka bom chukut bat kumta rengkat bat baro ki angel bat ki rukhoj ngia royeme ban ngi pan bana klem sange Bakul you try Bakul you play kipan Neng bat berteki down Da kamu ram chombe Wayu sana shajron Wayu sana temku
awan agak kerteng utrai Breng berpertek idam Dak kaburam jong me Rwayo sana syajrong Rwayo sana klemkut Rwayo sana yublay junong Dasha melong bukoj kotrai kethamei jong kajing kuj baro Namar kata ngi karpad yame do pen kuj pen kentang ya kine kajing trua jongi dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Kris hakapor baladino yu badala kamon sngebha ula pdiang ya kajing sha shutom ula shim yukpu bad gbaingu yame ula kedia yu badal ai hala gisandran u om to shim batabam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba an it na kabanta jongpi Hakajukur kam endala layabam ula shim yakukuri pada kebangu biang yame ula ai hala gisandran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga jong gajutang bathamai bat bom jukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kachingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Kata sin bagi bam june uku Bagi dera gane kakuri Ngipenda kajing yap jong me kotrai Tada du menwa Namar kata ngi kibapan menta ya kajing yabar kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing penem ngi daingu aidam namar melanyew yangi babit ban yeng hakma jong me bad ban shakri yame dag bas ngawret ngi karpad yame bangi kibayo banta hakamet bad kasna mokres ngi long kiba lapanitali kawai daumen sem bakoj token mau kotrai ya kabalang chong me kabla priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat bado Francis ukpa baku jengi uwal ban marwain yu bishop jengi kakenhun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki hanmen ki para shenrang bad kentai ki baliathia dak bakrmen ya gajing me pad bad ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jong me to pediang iki sha gajing shai kakmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ye me baringkat bat kamariate soti bakuj kakmi jong ublay ujuse bakuj ukurim jongka ki apostol bakuj bat baro kuj ki balapen sungabha ye me pateng la pateng ngi long ki babet banyo bantalem ha kajing embom jukut bat bengeni ro bat pendan borom ye me daw kun jong me u Jesu Kris dau lembat u bad hau kan long hame blay pa badan bor ha gajing long kawai jong man sem bakhoj baro ko borom gajing ro junam la junam amen kumlah hukum yang ngi daw nong panem bad kumlah hikai ngi dikten blay ngi nod banong Ko pa chingi ba bening long koi kateng jume kan wan kai ma jume kalong kamon jume ak leu kumba beneng
Tuai ingi menca ke jembam jungi ke bahala ke sengi atama ingi kerengkan jungi kumbang rugi map ke belas new ingi padwad yalam ingi sha ke jing pensoi Henry de penlajengi na ke bas new to penlajengi ngi kerpat kotrai na ke jing sneu baro ha ke jing sebon jong me tuai jing suk jing sanya ke sengi jungi kenang ba da ke jing rap ke jing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi tengap kemilenti ya ke jing kerman bakoj bad ke jing wan pat jung nong penem jungi uji sukres Namar ke cumi ke long kahima ke cumi ke bor ke burom jinom kodrai Jesu Kris me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi Henry ya ke jing e jong ka balang jung me bad ha ke jing sebun jung me tai ha ka ya ke jing suk bad ke jing tali ka wei kat kum ka mon jung me mame upi ban basen syar jinom la jinom Amen. Ka jing suk utrai kanan bor rengkat bad pi Rengkat bat piru. Tunia terwai kada kajing suk iwei ha iwei pat. Ko kun lang bro du play make it keep up to so say yang ko kun lang bro du play make it keep up to so say yang yo kun lam ro du play make it keep up to ai jing suk yang hak mi ukon lang brod jong blei hak mi ubakid no yaki pop jong pertei suk yangi bala shakot sha kane ke jing khawai jong ukon lang brod ko kan rat kam shong ho ma po ka yeng ke junga han re shong tang tin kam sem junga kan sakya ya hi kamat bat kasam kris kam re bat kan lam ni sha ka jing im bam chukut amen
our spotlight. Yero yame ko Jisu, ngis ngangu yame ko Jisu, inang yai mane yame ko Jisu, nagbanta baro kijing baha kijing sbon, nagbanta kijing kijing me, nagbanta kijing kijing kerku kijing me, bat kerpange ha kane klemat, kabamngi layop pediang yame ha kamat bat kasnam kijing me. Jisu be to ai bakane kijing wandrong kijing me, ha kadanot kijingi, kanang pan klanyangi, ban leb ha kajing em kanang ai boringi bangin ang la ban le persya yaki bor kusut yaki bor jong paman yaki jing penshoy barok ki bangin sai kendu ha kajing em ngin la ban job yaki lengba kane kajing don rengkat kajing me bat ngi kerpange akane kesngi kotrai bamelai hikai ngi bangin don kenda ki lai teliki atiar habangi duai to yarap ken ko Jisu yangi bangin la ban penskam ya kajing duai jungi ha kajing em jungi baman lakasngi kerpange ha kane ka ayam ka bukhoj ka ayam ka bekentang ka ayam len ka jungi Jisu be nang kta yangi ke ni wei pai wei kerpange mangi kiba layo pediang yame ha ka yu kris bukhoj ha kane ka step berkum juru baro kiba layo pediang yame lengba ka tin ka ba me kren ha kane ka step Jisu be ai boringi i wei pai wei Jisu be ngi kerpad me ken ba men kta ba men pankoj ya ki bro ki bapang ki basitam hasatla ke perthei kerpange ki bro ki bangi thu ki bro ki bekerpad ya ke jing duai jungi ai ba ma ki kinyo ya ke bor jong ke jing koj ke jing khia ha kamer bat kamen sem nang ai bor me ko Jisu ya ki to ki bro bakin laj luj na ke jing sate ke shakhum hau boman hau ksoj bat kum juro na ke jing snu ba pher jong kane prathai sipang sngi gijungi
Jisu nangkar ku mame ya ki kambaro ki ba mangingin le ha kana kesngi lane ke bangin simti ha kana kesngi ke ba manta Jisu nangkar ku mame ken ya baro ki jingtmu ki bangidan ha ke jing em ai ba kana ki jing kwa ki jing trang ki jing ang nut jungi kin urlong hangi iwei pai wei bat kerpang ko Jisu be kerku kerdo ya ka sentar jungi hang ni kerku kerdo ya ka paris ke jungi ro kumju kerpang ba kasngiu trai khadan rek ba menta kan long ba job kan long ba siso ban ngin la ken ban pandan borom ya me leng ba kine ki program hapo ka paris bat hapo ka sentar ke jungi Jisu be ngiro ngisngu ngi pandan borom ya me ko han men ko para da ke jingej pada ke jingkermen to ken menta ngin sim menta ha ke jing duwai jong usnam jubilee arjar arpusan Kok pau bahabneng to ai ba ke jingej ba mela ai ni hau kon jume Jesus Christ wuhan men jungi berbakat leading jong ke jingi sebun kan kelang hagidon jungi dau men sim bokoi chu biang hangi ya jingkermen belakerku dak ta ke jingwan jungi ma jume wai ba ke jingi ai jume kan pen kaladur yangi sakinau lor dan ka bom ju shong tai ban bedi ke sambai ke gospel Wai begitu sampai kin kaladur nasyapo kejat penriu pada kepai Maryam baro kawai aga jingkmelenti batikana ya kepeneng batumai pada kepertai batumai habandai kibo jong paman laweng no kaburom jong me kan tensan jinom doai bagi jing jong jubilee kan kesubiang hangi kipulgrim jong jingkermen kajing angut dikitia jingken show happening Hai berada ke jungai kan pensapian yang kecingkemen berkecing suk jong siuspa jungi setelah percaya samai mulai jungi belakangku junam kan long beram berkecing yaro junam amin kok pa jungi wa beneng kelong kui kesteng jume kan wan kahima jume kelong kemon jume aku kendau kumba beneng ai ta ke jungi kahalagi tuma beneng kan jungi Kembang rogi mapi ke belas neu yangi pada dalam ini soal kecing pensoi kan roy depan lagi yangi nak belas neu amen kublai kemaria belakar ku ya pana pedang kentai belakar ku ya sok boy trong pau Jisu kemaria ko ya kami trong blai tu wai nak benta jingi kan pop benta pada por kecing amen kaburam au pa pada kon pada mensem ko Amen. To ngien ya duai. Ngi kerpat kotrai koblei jungi. Kumba mela ai ya kine gijingmaya bakan tang tam bakin long kajing yada katba ngedang pen bahabiang yala kajing em kumtaru men penlong yaki kajing pen khia yangi menta bat ha kalawai dau kris utrai jungi Amen. Kekli pediang kajing kerku kerpang jong utrai to kan hiar hakipat basnyoret jong me kotrai ngi kerpat kajing isnei kaba kila kermen baton ai haki yakaspa beneng da kaba kintip yaki ki badai banpan bat yo pediang yakata kaba kilawat dau kris utrai jungi Amen. utrai udan rengkat bat pi Jaka bat fi. ublei badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukon badaman sem bakut Amen. Kilik sup kamas kelawai. Yisongo yau lei. Nomor san pundri. Jesu Christ bajing isne bagi kacau mesyanga jago paya mengangkut ba ngau kunjor lasakma Jaming awal
kuna man sim bukuit balamba meningkom cinta berwarwas nama Amen. Ini roh Tuhan Yesus Kristus nama Amen.